Pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel. Ka film ba ngan batai mynta ka sngi ka dei Before I Wake Up. Ka film ka sdang ha ka por shiteng synñia, haba uwei u briew ba la rangbah u rung ha ka kamra jong u khynnah uba rit. U la pynap ïa ka suloi halor uta u khynnah uba dang ïohthiah. Hynrei u khlem nud ban set bad pan map ïa u, bad u khot ruh Cody ïa u. Hynrei ka la jia kynsan haba u ïoh plie ïa kata ka suloi, bad kata ka jingsawa ka la pynkyndit ïa u Cody. Uta u briew u la jaw ki angmut bad pan map ïa u. Phai noh sha ki katto katne bnai hadien, ki shu kurim ba kyrteng ka Jesse bad u Mark Hobson, kiba la ïoh ban long ki kmie kpa jong uwei na ki khynnah kata ka jaka dih khunswet, ki shong hajan ka Natalie, kaba dei ka nongtrei ha kata ka jaka dih khunswet. Ka la ïathuh ïa ki shaphang uwei u khynnah ba dang 8 snem ka rta uba kyrteng u Cody. Ïa u kpa jong u Cody um shym la tip, bad ka kmie jong u ka la khlad noh haba u dang don 3 snem. U Cody um shym la ïoh bha ka jingkmen haba u don hapoh ka jingpeit ki nongsumar ba shipor. Ki kmie ki kpa ba ar jong u ki la kyntait noh ïa u, kaba pynlong ba un im marwei baroh shi bnai hashwa ba un ïoh jingïarap. U don ruh ka jingthut thiah, hynrei u long ba tbit bad ba stad bha. Ka Natalie ka pyrkhat ba u ïahap bha na bynta ki Hobson ban ri. Haba ki la shem ïa uta u khynnah uba biang, ki baroh arngut ki la wan phai ïing da ka jingkmen ha kata ka sngi. U khun barit jong ki, u Sean, u la khlad noh hadien ba u la kum ngam hapoh ka jaka sum. Kane ka la ktah shibun na ka bynta jong ki arngut. Hynrei mynta ki la pynkhreh ban pdiang ïa uwei u khynnah ha ka longïing jong ki. Ki pynbha ïa ka ïing khnang ba kan long biang na ka bynta u Cody. U Mark u la weng lut ïa baroh ki dur jong u Sean na ka kynroh, bad eh noh tang ki dur shi ïing. U la buh tam ruh ïa u jingbat ha ka kynroh jong ka kamra sum. Hadien jong kata ka sngi, ka Jesse ka la pyntip sha ki group ki nongïarap shaphang ka rai jong ka ban ïalam noh ïa u Cody ha ïing. Baroh hangta ki la kmen na bynta jong ka. Ka Jesse ka shem jingeh bha ban ïohthiah naduh ba la khlad u Sean. Ha ka sngi kaba bud, baroh arngut ki la ap ïa u Cody ban poi. Ka kali jong ka Natalie ka la sangeh hapoh lynti. Ka la ai khublei ïa ki bad ka la rah ïa ka synduk, bad u Mark u la ïarap lang ban rah ïa shapoh. Katba u Cody u dang peit ïa kata ka ïing, ki dur shi ïing ba don lang u Sean ka la pynphai ki khmat jong u. U la peit bha ïa kata ka dur. Katba u Mark u la ïathuh ïa u shaphang ki jinglehkai ba u Sean u lum. Te hadien la ïalam ïa u ha ka kamra ba thymmai, bad u Cody u la itynnad bha ïa kata ka kamra, khamtam ïa ki jaiñsop ba don ki thaba lieh ha ki. Ka Natalie ka la ïathuh ha ki ba u Cody u sngewtynnad ban lum ïa ki thaba lieh bad long kum ka jingmlien jong u. Hadien nangta ha kata ka miet, ki shu kurim ki la ïalam ïa u ha jingthiah, bad hadien ba ki la mih noh, u Cody u la shong bad plie ïa ka synduk ba u rah bad u. Hapoh ka don ka umsoh bad ka kot shaphang ki thaba lieh. U la dih ïa kata ka umsoh bad sdang pule ïa kata ka kot hapoh ka jaiñkup da kaba plie ka torchlight. U khlem thiah tang khyndiat ruh. Ha ka sngi kaba bud, kaba dei ka sngi sdang leit skul jong u, u Cody u la ïakynduh ïa ka Annie bad u la ïaparalok bad ka. Ka Jesse ka la lum ïa ki jaiñ u Cody ha kata ka sngi haba ka lap ïa ka synduk buhrieh jong u. Hapoh ka don ka kot shaphang ki thaba lieh bad katto katne ki umsoh bad u klong dawai. Haba ka pynthiah ïa u ha kata ka miet, ka la kylli u shaphang kata ka synduk. Ha ka jingmut jong u, kata ka dawai bad ki umsoh ki long kiba la ïarap ïa u ban ym pynïohthiah. U la bynrap shuh shuh ba lada u thiah, uta u briew kynsha un wan ha u. Ka pyrkhat ba ka dei tang ka jingphohsniew jong u khynnah, te ka la pynkut noh. Ka ong ïa u ba uta u briew un mih noh bad um dei uba shisha. Hynrei u Cody u ngeit ba uta u briew kynsha u la shim noh ïa ka kmie jong u, bad mynta u ïai don beit bad u. Ka Jesse ka la pynthiah noh ïa u ban leit sha u Mark ha ka kamra shongkai. Ka la sngew diaw haba ka leit peit ïa ka synduk jong u Cody. Ka sngew kumba ka leit tuklar ïa ka jingbuhrieh jong u. Hynrei u Mark u la ong ïa ka ba ka long ban leh da ka bynta ka bha hapoh ïing. Hadien shipor ki la peit film ryngkat. Katto katne ki thaba lieh ki her hapoh kata ka kamra. Ki don ka jinglong kum ka jingpaw shisha. Ki shu kurim ki la lyngngoh ban ïohi katne shibun ha kajuh ka por. U Mark u la kem noh ïa iwei bad buh hapoh u klong na ka bynta u Cody. Katba ka Jesse ka la khyrdep noh ïa ka jingkhang. Haba ka jingkhang ïit la khang, kita ki thaba lieh ki la jah noh. Baroh arngut ki la dap da ka jinglyngngoh. Ka Jesse ka la shem jingeh ban ïohthiah ha kata ka miet. Ka leit shapoh ka kamra shet haba ka ïohsngew ïa ka jingsawa ba phylla. Peit sawdong kata ka jaka ba lehse don ki nongwan rung. Khyndiat kynsan, u Sean u la kpaw ha kata ka kamra ba dum. Ka Jesse ka la lyngngoh bad ka klat ïit ka la hap na ki kti jong ka bad pait. Haba ka la peit biang, u Sean u la jah noh nangta. Ka la leit sha ka kamra u Cody ban peit ïa u, tangba u ïohthiah jar. Phai ha ka sngi kaba bud, ka Jesse ka la poi biang bad ki kynhun nongïarap ne ka self help group. Ka la ïathuh ïa ki shaphang ka jingïohi ïa u Sean. Ha ka jingmut jong ka, u Sean u lah ban bitar namar ba wanrah ïa u Cody ha ka jaka jong u. Hadien nangta, ha kajuh ka sngi, u Mark u lap ïa u Cody ba u peit sah ïa ka dur jong ki. kaba don bad ka dur jong u sian. U la kylli ïa ki baroh arngut shaphang u sian. Ki ai ka jubab kaba sngewtynnat ha u ïa baroh ki jingkylli. Ha ka por mynmiet kita ki thaba lieh ki la paw biang. Ki peit sawdong kata ka kamra haba kynsan ki ïohi ïa u sian. U phong kijuh ki jaiñ ba don hapoh kata ka dur. Baroh arngut ki la lyngngoh, ki ïaid hajan jong u ban ktah. Haba ki la ktah ki sngewthuh ba u dei uba shisha. Bad kynsan u sian u la jah biang. Ha kajuh ka por ngi ïohi ïa u Cody u khie na jingthiah. U wan shapoh ban pan map ïa ki arngut. Ha ka sngi kaba bud kaba dei ka por bam step, ka Jessie bad u Mark kim nang ong ei ei, ki dang dap ka jinglyngngoh. Hynrei ki ngeit ba ka jingpaw u sian ka don ka jingïadei ei ei bad u Cody. U Cody u la pan map ïa ki shaphang kiei kiei ba la jia. Hadien haba u Cody u la wan phai na skul, baroh lai ngut ma ki ki la peit ïa ki video jong u sian. Ka dei ka video ha ka por Christmas. Bad baroh lai ngut ki dap da ka jingkmen. Ha kata ka miet hadien ba u Cody u la ïohthiah, u Mark bad ka Jessie ki la shong hapoh ka kamra shongkai. Kynsan kata ka kamra ka la phuh da ki light Christmas. Bad ka ding Christmas ruh ka la paw hangta. Hadien nangta u sian u la mih paw bad u phong kijuh ki jaiñ ba ïohi ha ka video. Ka video ka la paw ha ka jingshisha. U Mark bad ka Jessie ki la lyngngoh, ki la sngewthuh ba u Cody u don ka bor phylla. Baroh ki jingphohsniew jong u ki paw ha ka jingim shisha haba u thiah. Hynrei haba u la kyndit noh, kita ki jingphohsniew ki la jah noh. Phai sha ka sngi kaba bud, u Cody u draw ïa ka dur jong uwei u briew bad sa tang ba un thoh ka kyrteng halor kata, u pruid noh ïa ka. U ïathuh ha ka Annie ka dei ka jingdraw ïa uta u briew kynsha. Ha ki por u Cody u pruid noh ïa u, ka pynjngai noh ïa uta u briew. Ka Jessie ka la buh biang ïa ki dur jong u sian khnang ba u Cody un ïohi. Ka kwah ban ïakynduh biang ïa la u jong u khun ba la khlad. Hynrei u Mark um sngew ïahap ïa kata ka jingmut. U kynnoh ïa ka Jessie ba ka pyndonkam ïa u Cody tang na ka bynta ban ïoh ïa ka jingkwah jong ka. Hynrei ka Jessie ka la ong ba tang u Cody u lah ban ïarap ïa ki na ka jingsngewsih. Hynrei u Mark u la buh noh ïa kita ki dur shawei. Ha ka sngi kaba bud, u Cody u rah ïa ka thaba lieh ba la set ha kawei ka jar hapoh skul. Hynrei uwei u khynnah dusmon uba kyrteng u Ted u la pynpait noh. U Cody u la shong baroh shi miet namar u tieng ïa uta u briew kynsha. Te u la jan ïohthiah hapoh klas. Ha ka por break kaba dei ka por bam, u la ïoh jingbit ban dem hapoh klas tang shipor. U don marwei hangta ha kamra. Katba u dang ïohthiah, u Cody u la phohsniew ïa uta u briew kynsha. Ka jingphohsniew u Cody ka long kaba sniew. Haba u thiah, baroh ki jingphohsniew jong u ki la paw shisha. Katba u Cody u dang ïohthiah, uta u khynnah ba leh dusmon ïa u u la rung hapoh ka kamra klas bad ïakynduh ïa uta u briew kynsha. Ka Annie haba ka ïohi ïa uta u briew ba u shim ïa u Ted, ka la lamwir bad pyrta ha ka jingtieng. U Cody u kyndit na jingthiah, hynrei u Ted u la jah nangta. Ki pulit ki la poi ha kata ka skul ban wad sabut halor kata ka jingjah. U Cody um kwah shuh ban thiah biang mynta. Te u la dih noh da ka coffee ban ym ïohthiah biang. Ha kata ka miet u Cody u pule ïa kata ka kot shaphang ki thaba lieh. Kumba u ju leh, kynsan u ïohsngew ka jingsawa. U peit ha khrum kata ka jingthiah bad kynsan ha khmat jong u, u Ted u la paw dur ksuid bad tan ïa u hapoh ka jingthiah. U Cody u la pyrshang ban ïaleh bad pyrta jam ïa kane ka kyntien, "Nga la khie, nga la khie." Ha kawei pat u sian u la paw ha shuwa ka Jessie bad u la ong, "Nga la khie." U Cody u la pyrta kham jam shuh shuh, kaba pynlong ïa kata ka jingphohsniew ban jah noh. Ka Jessie ka la mareh kloi sha u bad kylli kaei kaba la jia bad pyrshang ban pynjai jai ïa u. Ha ka sngi kaba bud, ka Jessie ka la ïakren bad u doktor shaphang ka jingbymlah thiah u Cody. Ha kawei pat, u Cody bad u Mark ki leit thied jingthied na ka bynta ka kamra jong u Cody. Haba ki la poi ha ïing, arngut ki pulit ki don ha khmat ïing jong ki. Ki kwah ban kylli ïa u Cody shaphang ka jingjah jong u Ted. Hadien jong kata ka sngi, u Cody u la kylli ïa u Mark bad ka Jessie shaphang ka jingkhlad u sian. Hynrei ma ki kim kwah jubab ïa kata ka jingkylli. Ka Jessie ka la buh u dawai pynïohthiah bad ka dud jong u Cody khlem da jingtip ïa u lok jong ka. Bad u Cody u la dih ïa ka. U Mark u la pyntip ïa u Cody ba ïa u sian u la khlad ha ka por ba u pynthiah ïa u. Uta u dawai u pynïohthiah suk ïa u Cody ha kata ka miet. Ka Jessie bad u Mark ki la shong biang ha ka kamra shongkai. Tang hadien shiphang, u sian u la paw ha khmat jong ki. Hynrei u la paw ha ka dur ksuid bad prie da ka um. U Mark u la mareh stet ban pynkyndit ïa u Cody. Hynrei um lah ban khie namar kita ki dawai ba la ai ha u. Shiphang kata ka jingphohsniew ka la kylla ka jingitrim. Uta u briew kynsha ba jrong u la paw ha khmat ka Jessie ha kata ka kamra shongkai. Ka la leit mareh kloi sha ka kamra u Cody bad khang ïa ka jingkhang. U Mark u la khuslai ïa u Cody ba um lah ban khie. Tang hadien ka Jessie ka la ïathuh ba ka la ai dawai ïa u Cody ha u. Ka la peit ha ka jingma haba uta u briew kynsha u la shim noh ïa u Mark. Kynsan ka la kylla bad um tip briew shuh. Ka la kyndit ha ka por mynstep bad phone sha u 911. U Mark um shym la lap shuh. Ka long kumba u la jah ringai noh. Ki pulit ki la poi ha kata ka jaka bad kynnoh ïa ka Jessie ba ka la ai dawai ïa uta u khynnah. Ki ngeit ba ka Jessie bad u Mark ki leh beiñ ïa u Cody. Te ki la ïalam noh ïa u. Katba ka Jessie ka ïam bad pynsangeh ïa ki. Ka Jessie ka la leit noh sha ka Natalie. Hynrei ma ka ruh ka la kynnoh ba ka la leh beiñ ïa ki khynnah bad ong ïa ka ba kan mih noh nangta. Hynrei ka Jessie ka la ïohi ïa ka file shaphang u Cody bad shim noh ïa kata. Hapoh ka file ka la lap ïa uwei u briew ba kyrteng u Wayland Young, uba dei u kpa ba ar jong u Cody ba la ri ïa u. Te ka la leit peit ïa u. U Yong u la ïathuh ha ka ba u bad ka lok ki la ri ïa u Cody 15 bnai hashwa ba ka jingphohsniew ka la pynïap noh ïa ka lok jong u. U la bitar eh ïa u Cody haduh ba la jan pynïap ïa u. Kane ka dei ka jingpyni ha kaba sdang jong ka film. U la ong ruh ïa ka ba kan pynïap noh ïa u Cody khnang ba kiwei kin ym mad shuh kum kane ka jingjia. Hynrei ka Jessie ka la kyntait. Na kata ka file ka la shem ruh shaphang ka kmie jong u bad ki report na hospital. Ka la rai ban leit sha kata ka hospital ban wad jingtip shuh shuh. Ha kata ka hospital ki la ai ha ka ïa ki tiar ba dei jong ka kmie u Cody, kaba kynthup ïa ka syngkhlieh ba la wandur ha ka thaba lieh bad ki kot ki sla. Haba ka pule ïa kita ki kot report, ka Jessie ka lap shaphang ka jingdon uta u briew kynsha. Te ka la leit sha kata ka jaka ri khunswet ba sah u Cody bad rah ruh ïa kata ka syngkhlieh. U Cody u khlem thiah la bun tylli ki miet. Te kata ka nongpeit ïa u ka la khuslai shaphang jong u. Ha ka jingbym tip shaphang uta u briew kynsha, ki la ai dawai ha u ba un ïoh thiah. U Cody u la phohsniew ïa uta u briew ha kata ka miet ruh. Haba ka Jessie ka ïaid hapoh kata ka ïing, ka ïohi ïa ki jingjia ba la dep ha man la ki kamra jong kata ka ïing. Nyngkong ka ïohi ïa ki kynja thaba lieh. Nangta ka ïohi ïa u Sean uba ngam hapoh ka jaka sum. Nangta ka ïohi ïa ka briew ba itrim ka kyrwait ïa ka khlieh jong u Cody. Khadduh ka ïohi ïa u Mark u la paw ha khmat jong ka. Bad ha ka jingsheptieng ka la khang noh ka jingkhang jong kata ka kamra bad poi khadduh ha kamra u Cody. Uta u briew kynsha u la mareh hajan jong ka ban ïaleh. Hynrei ha ka jaka ba kan phet ka la pyni ïa ka syngkhlieh ba don ki thaba lieh. Uta u briew u la sangeh marsien ïohi ïa kata. Ka Jessie ka la kdup suki ïa u. Haba ka leh kumta, uta u briew u la kylla sha u Cody bad la jah noh. Ka Jessie ka la rah ïa u Cody ba u dang ïoh thiah bad ïalam noh shabar. Ka Natalie kaba la shah shim noh ha uta u briew kynsha ka la wan phai biang. Ka ïohi ïa ka Jessie ba ka la rah ïa u bad ka la ailad. Ki ïohi ïa shibun ki thaba lieh ki la her hajrong. Ka jingphohsniew jong u mynta ka poi ha ka jingitynnad. Phai sha ka sngi kaba bud, ka Jessie ka la ïathuh ïa u Cody ba ka kmie jong u ka kyrteng Andrea bad ka la khlad na ka jingpang kansar. Ka Andrea ka la lap shaphang ka bor phylla jong u mynba u dang rit. Ka la thoh ruh ha kot jong ka. Hynrei haba u Cody u dang 3 snem ka rta, ka la kem ïa ka jingpang. U Cody u ïohi ïa ka kmie hashwa ba kan ïap, haba ka ïaleh ïa ka jingpang kansar. Ka la rai khoh bad um don shñiuh ruh ha kata ka por. Bad u dang rit palat ban ithuh ïa ka kmie jong u ha kata ka por. Ka jingmut jingpyrkhat barit jong u ka pynlong noh ïa u ba u dei uta u briew kynsha. La ïathuh ruh ha u ba ka kmie ka la shah shim noh namar ka jingpang kansar. Ha kajuh ka por u la mut ba u dei uta u briew ba kynsha u la shim noh ïa ka kmie. Kane ka la sdang ka jingphohsniew jong u. Hynrei mynta u la sngewthuh ba uta u briew kynsha um dei ba shisha. Te ka Jessie ka la ngeit ba ka jingphohsniew jong u kin ym wan phai biang. Hynrei u Mark bad kiwei ki briew ba la shah shim ha uta u briew kynsha ki khlem wan phai shuh. Ka Jessie ka ngeit ba katba u Cody u dang lah ban pynbeit ïa ka bor ba u don, ka dang don lad. Hynrei u Mark bad kiwei ki briew ba la shah shim ha uta u briew kynsha ki khlem wan phai shuh. Ka Jessie ka ngeit ba katba u Cody u dang lah ban pynbeit ïa ka bor ba u don, ka dang don lad ïa ki ba kin wan phai biang. U Cody u la ai khublei ïa ka ba ka la wan ïalam ïa u ha ïing bad khot ruh da ka kmie. U la sdang ban pynbeit ïa kiei kiei kiba u la shem. Ka film ka la kut hangne. Subscribe na ka bynta ki video kum kine. Khublei shibun.